To ha kane ka sngi pat nga ai nguh biang ïa U Trai ba ngan ïoh ban kren biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ban hikai biang ïa phi shaphang kine ki Salm ki jong u David. Nga la dep kren ïa ka Salm kaba 30. Bad mynta ka sngi ngan leit sha ka Salm kaba 32. Bad ynda nga kren ïa kane ka Salm kaba 32, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Kane ka Salm ruh ka don 11 tylli ki dkhot. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba kane ka dei ka Salm ka jong u David, kaba u David u kren shaphang kaba phla ïa la ki pop, bad u kren ruh shaphang ka jingmap ei ka jong U Blei. Te ngan pule shuwa ïa kane ka Salm baroh kawei, bad hadien kata ngin sa ïakren biang kawei ka dkhot hadien kawei pat. Suk uta uba la ïoh map noh ïa ka jingpalat jong u, uba la ïoh tyllep noh lyn ïa ka pop jong u. Suk uta u briew uba U Trai um ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha u, bad uba ha ka mynsiem jong u ym don ka jingshukor. Katba nga la sngap jar, ki shyieng jong nga ki la man tymmen na ka jingkyrkhu jong nga baroh shi sngi. Namar synñia sngi ka kti jong me ka la khia halor jong nga. Ïa ka jingsngem jong nga la pynkylla kumba da ka jingrang ryngkhiang ka lyiur. Nga la phla ïa la ka pop ha me bad ïa la ka jingbymhok ngam shym buhrieh. Nga la ong, ngan phla ïa la ki jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok ka pop jong nga. Namar kane to ai ba uwei pa uwei baroh uba riewblei un duwai ha me ha ka ïa kaba lah ban shem ïa me. Shisha haba ki um bakhraw ki ïashlei, kin ym kot sha u. Me long ka jaka rieh jong nga, men ri ïa nga na ka jynjar. Men ker sawdong ïa nga da ka jingrwai ka jingpyllait. Ngan pynlang ïa me bad ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit. Ngan sneng ïa me da kaba khmih ïa la ka khmat ha me. Wat long kum u kulai lane kum u khashor ki bym don ka jingsngewthuh, kiba ki jingriam jong ki ki dei ban long u nar lakam bad u lakam ban synshar ïa ki. Lym kumta kim wan hajan jong me. Shibun ki jingsngewsih kin long ïa u bymman, hynrei uta uba shaniah ha U Trai, ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. To sngewkmen ha U Trai bad to shad kmen, phi ki bahok, bad to risa namar ba kmen, phi baroh kiba beit la ka dohnud. Nga kwah ngan wanrah ïa kane ka Salm ba phin sngewthuh ïa ka jingmut kaba don hapoh jong kane ka jingrwai ka jong u David. Phin da pule ïa kane ka Salm, phi sngewthuh ïa kawei ka jingshisha ba u David u ïathuh ïa ka jingïakhun bad ïa ka jinglynga, ïa ka jingpisa kaba u don haba u ïaleh bad ka pop ha ka jingim. U don ka jingïaleh kaba jur ha ka jingïadei bad ka jingim jong u, haba u kum leh bakla ha ka jingim ka jong u. Nga kwah ngan pule kawei ka dkhot bad nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka jingmut kaba don ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan sdang nadien bad ngin sa ïa poi na shakhmat namar ba phin sngewthuh ïa ka. U ong, nga la phla ïa la ka pop ha me bad ïa la ka jingbymhok ngam shym la buhrieh. Nga la ong, ngan phla ïa la ki jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok jong nga baroh. Phi, da phi pule hangne, u David u kren shaphang ka pop kaba u leh ha la ka jong ka jingim. Bad hadien ba u leh ïa ka pop, u sngewthuh ba um lah ban buhrieh ïa ka ha khmat jong U Blei. Bad u phla ïa ka ha khmat jong U Blei. Phi dei na kata ka daw da phi peit bha ïa u David. U dei u briew uba leh ki kam kiba bakla kiba bun ha ka jingim. Ngi ïa tip ïa kata. Hynrei u dei u briew pat uba kloi ïa ka ban phla bad uba kloi ruh ka ban kylla kaba mut. Ka jingphla ïa la ka pop ha ka jingïohi jong nga. Haba nga peit hangne u ong nga la phla ïa la ka pop ha me. Ka mut u David nga nud ban ong u phla ha ka jingïadei kaba shimet jong u bad U Blei. Lehse u lah ban leit sha u lyngdoh ban ai ka jingphla ka jong u. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Haduh mynta don ki briew kiba khuslai ïa kane, kiba kylli jingkylli, kiba don hapdeng ka jaka kaba eh. Namar balei ki don hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim? Namar uwei pa uwei u briew ngi don ka pop ha ka jingim. Uwei pa uwei u briew u dei uba la kha ha ka pop. Bad baroh ngi la leh pop. Bad baroh ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad kane ka dei kaba nga kwah ngan clear khyndiat ha kane ka jingkren shaphang kaba phla ïa ki pop. Phi i, ynda phi pule bha ïa kane ka Salm, u David u kren shaphang kaba phla ïa ka pop bad kaba map ïa ka pop. Lehse ngan ym da rah eh shibun na ka Baibl. Phi, ka Baibl ka kren bun bha ba lada ngi phla ïa ki pop U Blei u long ba kloi ban map. Lada phi pule nangta na ka shithi ka jong u Ïoannis, kawei na ki shithi kiba ai jingkyrmen ïa ngi. Ngan pule ka kumba ka long. U ong kumne ha ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, u ong: Lada ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Ka mut lada u briew u ong ba ngam don pop, te u dei uba thok uta u briew. Namar baroh ngi don ka pop. Bad lada ngi ong ngim don pop, te ka mut ngi shukor ïa lade lade. Tang ba u ong pat kumne, u ong lada ngi phla ïa la ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Phi, ka jingphla ïa ka pop nga ïohi don ki briew kiba don jingeh bad don ruh kiba leh bakla, ba ki leit phla ïa ka pop jong ki sha baroh ki briew namar ba ki sngew long guilty, lane ka don ka jingsngewrem, ka jingpynrem. Ki sngew kumba lada ngam phla lut ïa kane ka pop sha ki briew baroh, te U Blei ruh um map. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, katto katne ki nongrim ha ka jingïadei bad kane kaba phla pop. Namar kane kan ïarap ïa phi ba phin shai ha ka jingïaid lynti. Phi i, ka don kane kaba nga pule mynta hangne, ka kren shaphang, u ong beit tang kawei, u ong lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Kaba nyngkong eh, ka point kaba nga kwah ngan pynshai ka dei ka jingphla pop, ka dei ka jingphla ïa lade shimet bad U Blei, kaba long tang shimet bad U Blei. Ba lada phi phla ïa ka pop sha U Blei marwei shimet da ka dohnud baroh, U Blei u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ka bymhok baroh. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, da phi pule na ka Baibl, phi lap na kane ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 16, u ong: To ïa phla noh paralok ïa la ki jingpalat bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi ban da pynkhiah ïa phi. Ka jingkyrpad minot uba hok ka lah shibun. Ka don sa kane pat kawei, kata ka dei ka jingïaphla paralok. Phi i, ha ka jingsngewthuh jong nga, ba lada nga lah ban ngeit ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong nga, bad haba nga pan map na U Trai ïa ka pop jong nga, bad nga lah ban ngeit ba U Blei u map ïa nga, nga ngeit ba kata ka dei kaba la biang palat. Bad nga ïeng joit, nga ïaid shakhmat, nga shakri ïa U Blei. Hynrei lada ngam sngewlah, ka don ka jingbym sngewlah ba ngan pdiang tang marwei ba nga la phla ha U Trai, bym don ba tip mano mano ruh. Nga kwah ba ngan da phla ha khmat ki briew. Nga kwah ba phin ym shu leit phla kylleng ïa la ka jong ka pop, ba ïoh phi poi ha ka jaka kaba phin shah ñiewbeiñ, bad u Soitan un ïoh lad da kata ban pynlehraiñ, bad ba phin poi ha ka jaka kaba phin ym lah ïaid shuh shakhmat. Lada ka dei ba phin phla ïa ka pop jong phi ha ki briew, nga kwah phin wad ïa ki briew kiba dei shisha ki briew jong U Blei, kiba la rangbah, kiba la san ha ka jingshakri, kiba lah ban shaniah, kiba ka mynsiem jong phi ka sngewthuh ba kita ki briew kiba phi mut ban ïakren bad ki ïa kaei kaei kaba long confidential lane kaba rieh, kaba phim sngewsuk, bad lada phi mut ban leit ban ïathuh ïa kata sha ki briew, da peit ba phin ym shu leit ïathuh sha ki briew kiba phim lah ban shaniah, ïoh phi poi sha ka jaka kaba phin shah thad ïa ka jingim jong phi. Namar nga la ju ïaid lynti, nga la ju ïohsngew ba ki don ki briew kiba leit phla ha ki briew kiba ong ba ki dei ki briew jong U Blei. Pynban kito ki briew ki rah kylleng bad ki la ïathuh kylleng. Bad ka la nang nang pynsniew, pynban ba u Soitan u ïoh lad ïa ka ban pynpait pynpra bad ïa ka ban pynkulmar wat ïa ka jingngeit jong kito ki briew. Te ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin wad ïa ki briew. Nga da kyrpad ïa kane ba phin wad ïa ki briew kiba lah ban shaniah. Ha ka Testament Barim, haba ki leit sha u lyngdoh, u lyngdoh u shim ïa u langbrot, u examine ïa uto u langbrot, bad lada u biang uto u langbrot, u ai jingkñia ha khmat jong U Blei, bad uto u briew ba leh pop u laitluid, bad u mih noh na kato ka jaka. Bad u langbrot u kit noh ïa ka pop. U lyngdoh u ïeng tang kum u nongïasaid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kan ym mih shabar ban leit sha ki khun Israel. Te ngi mynta ngi dei ban don ki lyngdoh kiba lah ban shaniah, hynrei uba kit ïa ka pop u dei u langbrot, bad uba map ïa ka pop u dei u langbrot, bad u langbrot ym dei shuh da u mrad. Hynrei u langbrot u dei U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba la dep ïap, bad ka snam jong u ka dang ïeng haduh mynta ka sngi ban map ïa ka pop kaba ngi phla sha U Trai. To ngan pynshai ïa phi khyndiat, namar ngan ym kyrkieh ïa kaei kaba nga kren. Namar ki don ki point kiba ki briew ki shait kylli na nga. Phi, ki don ki briew kiba sngewtynnat ban leit phla ïa la ka jong ka pop. Don lei lei kiba ïeng syndon na ka media. Don lei lei kiba ïeng syndon na ki jaka paidbah bad ki leit phla ïa la ka jong ka pop. Nga kwah ba phin peit bha ïa kane ka jingphla pop, ba ïoh u Soitan u ïoh dong ïa ka ban pynjot ïa ka jingim jong phi. Ka dei kaei kaei kaba bakla ban ai ka jingphla, ka testimony ba ong ma ngi, lada ngi khlem sngewthuh ïa ka dor jong ka. Teng teng ngi ju leit ban ai ïa ka testimony lada ka jingmut jong ngi ka khlem beit. Nga kwah ba phin da pyrkhat bha. Namar U Blei, hadien ba phi pan map na U Trai, ha ka por kaba U Mynsiem jong U Blei u ktah ïa phi, bad hadien ba U Blei u pynim ïa phi, la map ïa ka pop jong phi, u la pynlong ïa phi u khun jong U Blei lane ka khun jong U Blei. Shah ngan ong ïa phi katkum ka ktien ka jong U Blei, ha kato hi ka khyllipmat U Blei u tap noh, u pynkhuid ïa ka pop jong phi. Bad sngap ngan ong ïa kane, U Blei um kynmaw shuh ïa ka pop jong phi. Um kynmaw shuh ïa ka pop jong phi. Da kynmaw bha ïa kata, um kynmaw. Katkum ka Baibl, U Blei haba u map, um kynmaw. Uba kynmaw ïa ka pop kaba la leh dei tang u briew, bad uba kynmaw, uba pynkynmaw dei tang u Soitan. Te da peit bha ba haba phi la pan map na U Blei, u la map ïa phi. Peit bha ba ïoh phi ai testimony ba phi pynkynmaw biang, bad ba phi kynmaw ïa kaba U Blei um kynmaw shuh. Bad ba ki briew ki peit sah ïa kato, ba ki sngap sah ïa kato, bad ba ki ïohsngew sah ïa kato, ki peit sha phi da ka dur kaba kumto beit. Bad kan wan ka jingeh ïa ka jingim jong phi. Namar U Blei um kynmaw shuh. Da kynmaw bha ïa kata kaba nga la ban bun sien, um kynmaw, wat leit kren ïa kajuh sha kajuh. Bad kane kaba ai testimony kaba phla sha ki briew ïa kaba long public paidbah, kaba phi pynpaw ïa ka jingphla jong phi. Nga kwah ba phin da sngewthuh ha kane ka por ba lada ka khlem pyndonburom ïa U Blei, ka pyndonkam ïa ki kam jong u Soitan kiba u pynleh ïa phi bad phi ïathuh ïa kita ki jingleh u Soitan, ïoh ka pynsarong ïa ka doh, ïoh ka pynkhraw ïa ki jingleh pop bad ka pynduh burom ïa U Blei. Da peit bha ïa kata namar nangta u Soitan un ïoh lad ïa ka jingim jong phi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin sngap bha ba nga kren ïa kane. To ngan ong ïa phi kawei ka ktien. Lada u briew u leh ïa ka pop kaba um long ban phla kulmar sha ki briew, ai nuksa hangne, lada u briew u leh ïa ka kam kaba u dei ïa kaban katkum ka aiñ ha ka sorkar, u dei ban shong jel shirta. Bad lada une u briew u shem ïa U Trai u kylla kaba mut ha ka jingim, bad ym don ba tip ïa kata, hynrei une u briew u mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei. U leit sha u lyngdoh lane sha ki briew jong U Blei bad u phla ïa kata ka pop. Bad uto u briew jong U Blei u dei uba lah ban shaniah, u ïa duwai bad u ïeng kum u sakhi ba U Blei u map ïa u. Bad haba u ïeng u shakri ïa U Blei u ïaid shakhmat, kan jia aïu lada u ïeng paidbah ban ïathuh ïa kata ka pop? U lah ban shah kem, u lah ban shong sha jel shirta. Bad na kata ka daw ngi hap ban pyrkhat bha ïa kane kaba phla, khnang ba phin sngewthuh ba ngi dei ban dot ka jingstad kaba na U Blei. Te ngan ym kren sah ïa kane namar ba ngan kren ïa kane ka Salm kaba 32 kaba nga la pule mynta. Lehse nga don ki point, namar kata ka daw ngam banse ban ong ba ngan kren ïa kaei kaba nga sngewthuh. To nga ngeit phi la shai ba hadien ba u David u ong ïa kane ka ktien, nga la phla ïa la ka pop ha me, bad ïa la ka jingbymhok ngam shym la buhrieh, nga la ong ngan phla ïa la ka jingpalat ha U Trai. Da kynmaw bha ïa kata, u ong ngan phla ïa la ka jingpalat ha U Trai. Te me la map ïa ka jingbymhok ka pop jong nga. Phin da peit bha ïa kane, u ong kumne. Balei nga sdang na kane ka dkhot ba san? Namar nga kwah ba phin sngewthuh ïa kata ka dkhot kaba nyngkong. U ong kumne: Suk uta uba la ïoh map noh ïa ka jingpalat jong u bad uba la ïoh tyllep noh lyn ïa ka pop jong u. Suk uta u briew ba U Trai um ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha u, bad uba ha ka mynsiem jong u ym don ka jingshukor. Phi, ïa kane ka dkhot keiñ, ka dei kawei na ki dkhot kiba kham donkam lehse ha ka jingïadei bad ka jingsngewthuh ïa ka jingmap ïa ka pop. Ngan da pynshai ïa kane, wat lada ngam lah pyndep ïa kane, ne tip nga lah hi tharai ngan pyndep ïa ka. Hynrei ngan ym ïaid kyrkieh namar kane ka dei kaba donkam bha. Phi, kane ka Salm kaba 32 dkhot ba nyngkong ka dei kaba u Apostol Paul u quote ïa ka lane u wanrah ïa ka ha ka shithi ka jong u haba u thoh ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 4. U ong kumne, to ngan da pule, u ong kumne, to ngin ïa pule na kane ka ktien ka jong U Blei. Na ka lynnong kaba 4, naduh dkhot ba nyngkong, namar lada ngam pule naduh dkhot ba nyngkong phin ym sngewthuh. U ong kumne: Aïu ngin ïa ong ba u Abraham uba u kpa jong ngi katba kum ka doh u la shem? Namar lada la pynksan ïa u Abraham na ki jingleh, u don ka daw ïa kaban sngewsarong, hynrei ym ha khmat U Blei. Namar kumno kata ka jingthoh ka ong, u Abraham u la ngeit ha U Blei, bad ïa kata la ñiew ka hok ha u. Te ïa uta uba trei, da sngap ha mo ba nga pule namar kane ka dei kaba kham jylliew. Te ïa uta uba trei ïa ka bainong yn ym ju ñiew kum ka jingaiei, hynrei kum ka ram. Lada uno uno u briew u da trei shitom, u ïoh ka bainong, ïa kata kam dei ka jingaiei. Kata ka dei ka dor, ka ram kaba u hap ban, u dei ban ïoh namar ba u la trei. Hynrei ha uta u bym trei, sngap ha mo, u Paul u dei uba stad, u don ka jingpynpaw na U Trai, u kren ki ktien kiba phi hap ban da pyrkhat bha, u ong: Hynrei ha uta u bym trei, hynrei uba ngeit ha uta uba pynksan ïa u bym riewblei, yn ñiew ka hok ïa ka jingngeit jong u. Ha uta u bym trei, ka mut ym dei ba u da trei ba u ïoh ïa ka jingmap ïa ka pop, ong beit noh kumta ba la pynksan ïa u, ba u ïoh, ba la ñiew ïa ka hok ïa u. Hynrei ha u bym trei, u shu leh kumno? U shu ngeit. Bad haba u shu ngeit, ïa kata la ñiew ka hok ïa ka jingngeit jong u. To ngin ïa pule lut ba phin sngewthuh, u ong kumne. Katkumba u David ruh u ïathuh shaphang ka jingsuk jong uta u briew ha uba U Blei u ñiew ïa ka hok khlem ka jingleh. Phi i, u Paul u wanrah ïa kane ka jingong jong u David na ka Salm kaba 32 kaba nga pule mynta, ka dkhot kaba nyngkong. U ong ïa kine ki ktien, u ong, katkumba u David u ïathuh shaphang ka jingsuk jong uta u briew ha uba U Blei u ñiew ïa ka hok khlem ka jingleh. U ñiew ïa ka hok khlem ka jingleh, ka mut u ïoh ïa ka hok, ong u David. Ba u ïoh ïa kane ka hok lane ka jingmap ïa ka pop, ym da dei ba u leh ei ei. Ym dei ba u da ïakhun ban ïoh ïa ka jingmap. Hynrei u ïoh ïa ka hok ym dei da ka jingleh. U da ong kumno, peit u quote ïa kane ka Salm ka jong u David, u ong, suk kita kiba la ïoh map noh ïa ki jingpalat jong ki bad kiba la ïoh tyllep noh lyn ïa ki pop jong ki, suk uta u briew uba U Trai un ym ñiew shuh ïa ka pop jong u. Peit u ong kumne, kane ka jingsuk te ka jia tang ha kata ka jingotsher ne ha kata ka jingbymotser? Namar ngi ïa ong ba u Abraham la ñiew ka hok ïa ka jingngeit jong u. Ha kaba kumno te la ñiew ïa ka, mynba u la long ha ka jingotser ne ha ka bymotser? Ym ha ka jingotser keiñ, hynrei ha ka bymotser. Phi i, da phi pule bha ïa kane ka Salm, ïa kane ka shithi sha ki nong Rom, u Apostol Paul u don ka jingstad kaba haduh katta ba u ïoh na U Blei. Ba u wanrah ïa kane ka Salm kaba 32, ba u ong, balei ba u David u pyndonkam ïa kane ka Salm da kaba u ong, suk uta u briew uba la ïoh map noh. Ka mut u ïoh map nangno? U ïoh map na U Blei. Da kaba u shu leh kumno? Ym dei ba u da leh shitom, ym dei da u da pynshitom. Ka dei da kaba U Blei da ka jingisynei ka jong u, u map bad u khlem ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha ka mynsiem jong u. Balei? Da phi pule lut ïa kane, namar ba u phla ïa la ka jingpalat ha U Trai. Na kata ka daw nga kwah ngan hikai ïa phi hangne ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Balei nga kren ïa kane? Namar kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba ka jingïoh map ïa ka pop ha ka jingim jong u briew kam dei da ka jingleh. Kam dei ba u lah leh hok ba u ïoh map. Ka dei da kaba u ngeit. Sngap bha mo, da kaba u phla ïa la ka jong ka pop sha U Jisu Khrist, sha U Blei. Bad u ngeit ba ka snam jong U Jisu ka pynkhuid noh ïa ka pop jong u baroh. U ïoh ïa ka da kaba u ngeit. Bad U Blei u map tang na ka daw ba ki ngeit bad ba ki phla ïa la ka jong ka pop. Ym dei ba ki leh ei ei. Na kata ka daw da phi pule hangne u ong kumne, u David u ong, katba nga la sngap jar, ki shyieng jong nga ki la man tymmen na ka jingkyrhuh jong nga baroh shi sngi. Namar sngi sha sngi ka kti jong me ka la khia halor jong nga. Ïa ka jingsngem jong nga la pynkylla kumba da ka jingrang tyrkhong ka lyiur. Phi tip ka mut aïu kane? Ka mut haba nga sngap jar, ka mut haba nga kut na lade ïa kato ka pop, ki shyieng jong nga ki man tymmen na ka jingkyrhuh. Ka mut ka don ka jingïaleh kaba jur baroh shi sngi ha ka jingim jong u. Bad ynda la dep u sa ong, nga phla ïa la ka pop. Amen. Bad ïa la ka jingbymhok ngam shym buhrieh. U sa ong ïa kine ki ktien, u ong, namar kane to ai ba uwei uwei baroh u riewblei un duwai ha me ha ka ïa kaba lah ban shem ïa me, shisha ba ki um bakhraw ki ïashlei, kin ym kot sha u. Kane ka ktien phi tip ka mut, lada don ka pop, lada ka don ka jingïaleh ha ka jingim, phi sngewthuh ka long kaei kaei kaba pynlyngai ïa phi, duwai noh, pan map noh, phla noh sha U Blei. Phin ïohi ba phin shem ïa ka jingisynei na U Trai. bad ki um, kane kaba ong ki um khraw, ki shlei kin ym kot shuh, kane ka kren shaphang ki um jong ka jingpynrem, kiba long ki nongshun ka jingpynrem, ka dei ka nongshun ïa u briew. Kin ym lah kot sha ka jingim jong uta u briew. Namar balei? U tip ba u la phla bad ha ka por kaba biang, bad U Blei u la map ïa ka pop ka jong u. To ngin ïa peit shuh shuh. U ong kumne, u ong, nga sngewtynnat bha ïa kane ka dkhot kaba phra ter ter kaba ong kumne. Ong U Blei ïa u David hangne, u ong, ngan pynnang ïa me bad ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit. Ngan sneng ïa me da kaba khmih la ka khmat ha me. Phi i, lada phi la phla ïa ka pop bad phi la ïoh map ïa ka pop jong phi, U Blei um kynmaw shuh ïa ka pop jong phi. Bad U Blei un sdang ïa kane ka jingim jong phi. U Blei u dei uba kwah ban hikai, uba kwah ban ïalam, uba kwah ban btin ïa ngi, uba kwah ban sneng ïa ngi. Ym dei da kaba eh, ym dei da kaba khmih ïa la ka khmat halor jong ngi. Phi i, nga ïohi ïa kane ba U Blei u ju leh ïa kane. U dei U Blei uba sngewtynnat ban hikai ïa ki briew kiba U Blei u la map. U Blei u kwah ban hikai ïa kiei kiei kiba jylliew. U kwah ban pyni ïa ka lynti kaba ngi dei ban leit. Teng teng ngi ïaid ma ngi bad ngi sa kyrpad ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei kaba bakla kane. Hynrei hangne u David u ong, U Blei u kren ïa u David u ong, nga ngan pynnang ïa me bad ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit. Ngan sneng ïa me da kaba khmih ïa la ka khmat halor jong me. Phi, kane ka ktien, ka dei kaba ngi sngewtynnat haduh katta katta. Ka paw, ka long kumba U Blei u pyni lane u pynpaw ba hadien ba u la map ïa ka pop, haba ngi la phla bad ngi la ngeit bad la map noh lane ki pop jong ngi, U Blei u shim ïa ngi kum ïa ki khun trai ki jong u. Bad kumba u kpa u btin ïa u khun uba dang khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit, u hikai, u sneng, u pyni haba u leh ïa ka bym dei, kumta ruh U Blei u long ïa nga bad ïa phi, ki briew kiba shakri ïa U Trai. Nga ïohi ba kane ka ktien kaba u ong, ngan sneng ïa me, phi, kane ka dei kaba u kpa u ju leh la ki khun, sneng, pyni da kaba khmih la ka khmat. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u kwah ban shim ïa phi ïa nga da kaba ngi ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Ym dei da kaba ngi leh stad, ym dei da kaba ngi ïaid shakhmat hi da lade, hynrei da kaba ngi nang ban shahshkor ïa ka jingsneng, ïa ka jingpyni bad ïa ka jingïalam ka jong U Blei. To ngin ïa peit, namar nga dang don ka por, nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka jingshisha kane ka por. U Blei hangne u ong ïa u David, u ong, ngan ïalam ma nga ïa me, ngan btin, ngan sneng, ngan ïalam, ngan hikai ruh. Phi, da phi peit bha hangne ha ka dkhot kaba 9, u wanrah da kane ka ktien kaba ong kumne: Wat long kum u kulai lane kum ki khashor, ki bym don ka jingsngewthuh, kiba ka jingriam jong ki ki dei ban long u nar lakam, bad u lakam ban synshar ïa ki, lym kumta kim wan hajan jong me. Phi i, hangne nga kwah ba ngan ong ïa phi, ba phi dei phin sngewthuh. Ha kane ka dkhot, haba U Blei u ong, nga ngan btin ïa me, ngan hikai ïa me, ngan ïalam ïa me, u wanrah da ki mrad hangne. U ong, wat long kum u kulai lymne kum u khashor. Kulai khashor dei uba heh, kulai u dei uba rit. Te ma u wanrah da kine baroh ar, u ong, wat long kum kine ki kulai lane ki khashor, ki bym don jingsngewthuh. Phi i, dei hangta ba phin sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Ka dei ka dkhot kaba sngewtynnat bha kane. U Blei, phi, u la thaw ïa u briew ha kata ka rukom ba u ïapher na u mrad. Ha kata ka daw ngam ju sngewtynnat ïa katu ka nongrim kaba la hikai ïa ka pyrthei stad, pyrthei kaba ong ba u briew u hiar pateng na u mrad, na u shrieh, mo. Namar ngi ïapher na ki mrad. Ngi katkum ka ktien jong U Blei hi, u briew te U Blei u la buh ba u ïapher na u mrad. Ïa u mrad phim lah phin hikai da kaba phi shu mo kumba leh ïa u briew, u briew ka ïapher. Hynrei u mrad te donkam hi ban da ai tyngeh, ban da teh lakam, ban da mo da shim dieng sympat, ban da bom, ban da tied. Namar balei hap leh kumta? Namar ba kim don ka jingsngewthuh. Ki sngewthuh tad haduh ynda bom, ki sngewthuh tad haduh ban da teh da u lakam. Hangta phin sa sngewthuh ïa kawei ka jingshisha ba u briew u don ka choice, u don ka free will, u don ka jingjied kaba laitluid, u don ka mon kaba laitluid. Bad U Blei u ong, nga ngan hikai ïa me. U ong, long kum u kulai, ngam kwah ngan tan ïa me da ka bor, ngam kwah ngan pyndonkam da ka bor pyrshah ïa ka mon kaba laitluid ka jong me. Ngam kwah ngan ktah ïa ka mon, ïa ka choice. Na kata ka daw phi, nga shait ong ïa ki kmie ki kpa kiba shem jynjar ha kine ki sngi ha ka jingïadei bad ki khun. Nga ïohi ba kane ka ri ka jong ngi ka bakla bha ïa kane ka jingshisha. Lehse ka kham eh, tangba ngan ong beit kumba ka dei. Phi i, nga ïohi ba ki kmie ki kpa ki bakla, ynda haba ki khun ki la heh, ki la sngewthuh ba ki pyrshang kdiah jubor ïa ki, da kaba ki pyrshang da ka bor baroh ïa ka ban pynphai ïa ki sha ka jingkwah jong ki. Ha ka jingshisha kata ka dei kaba bakla palat. Bad nga ïohi ki poi ha ka problem ki kmie ki kpa ba ki pyrshang da kata ka rukom. Phi pynlong mrad, phi pynlong kum ki kulai, kum ki khashor ïa la ki jong ki khun. Lada phi mut ban teh lakam bad phi mut ban sympat jubor. Ngam mut ban ong ba phin ym sympat, ba phin ym mai, ba phin shu pyllait luid. Hynrei kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kaba nga ju ïohi, nga ju isynei khamtam ïa ki longkmie. Haba ki khun ki kim kohnguh, ki ïaleh pyrshah. Haba ki khun ki dih kiad, ki ïaid sngewbha, ki pan pisa, ki dih drugs, ki poi sha jail, ki, namar nga ïasyllok briew nga tip shibun. Phi, nga ïohi ba ki longkmie khamtam ki pyrshang ïa ka ban leh lut da ki lad baroh ba ki khun jong ki kin lait na kato ka jinglong jingim. Ha ka jingsngewthuh jong nga, nga ïohi ba kato ka dei kaba bakla. Nga ïohi pynban ba ka dei pynban ka ban phin poi sha ka jaka kaba eh. Namar nga ïohi u khun u shim ïa ka tiar na ki briew, u die leit siew ka kmie, u pyn accident ka kali, ba u ñiah sngewbha siew ka kmie lane kpa. Nangta u leh kaei kaei, u dih drugs, u jied hi, u leh hi. Nangta de hap leit buh rehabilitation center, nangta hap leit siew, hap leit, ka kordit ka ïing, ngan ïathuh ïa phi. Balei phi tip? Namar ba phi pyrshang ban pynphai ki khun da ka jinglah jong phi. Sngap, ngan ong ïa phi kumne. Wat kat U Blei u ong ïa kine ki ktien, nga ngan hikai, nga ngan pyni. Lada nga sneng ruh ngan khmih la ka khmat halor jong me. Phi i, lada u hikai ïa nga, lada nga ngam treh ban sngap ïa ka jinghikai, U Blei un ym pyndonkam da u lakam. Namar U Blei u ïeh ïa ka choice, u ïeh ïa ka will. Ngan ong beit kumne da kaba shai. Lada u khun jong phi u mut ban ryngkoh na jrong riat shapoh, phim lah bat ïa u. Bad sha ngan ong ïa phi ruh, lada phi nud, nai ktah ïa ka mon ka jong u. Nga la ju ïohi ba ki briew kiba nud ban byrngem ïa ki kmie ki kpa ban pyntieng ka dei ba ki ïohi ba ki kmie ki kpa kim nud ïa ki. Nga ngam ngeit ïa kata. Ka lah ban long kaba phim pdiang, hynrei nga ngam pdiang ïa kata. U khun dei u khun, u don ka choice, u don ka jingsngewthuh. Phi pyni, phi pynheh pynsan, phi la ai ïa u ka jingnang jingstad. Phi la hikai, phi la duwai, phi la pyni ïa u naduh dang khynnah. Lada u jied ban ïaid ka lynti ka bym dei, phim lah phin bat ïa kata. Phi hap ban pyni ba phim lah satia ïa ka ban bat ïa kata. Wat leit pynlong ïa ki khun jong phi kum ki kulai lymne kum ki khaishor. Te ngin ym shakri Blei ruh da kata ka jinglong ba ngin long kum ki kulai kum ki khaishor. Hynrei te ngin dei ban don ki shkor kiba sngap, ka dohnud kaba shai hikai, ka mynsiem kaba sngewrit ban pdiang ïa kaei kaba la hikai ïa ngi. Nga ngam kwah ïa ki khun jong nga ba ngan pyndonkam lakam. Nga kwah ngan tip ïa la ka jong ka position kum u kpa. Bad nga tip ba ki ruh ynda ki la heh ki don ka free will, ki don ka choice. Ngan pyni ïa ki ka lynti, ngan kren kham eh teng teng. Te ynda ki leit pyrshah ïa ka mon ka jong ki, phim lah ban leh ei ruh em. Lada phim ailad ïa ka jingsheptieng, phin ïohi ym don ei ei ruh em kaba eh ïa. Hynrei kham bun sien, ynda ba u khun u leh ka bym dei, phi duh thiah, phi mareh kylleng, sei lut ka spah bar khoit, leh ïa kaei kaei kaba u briew u leh pyrshah ïa ka mon ka jong u. U Blei u ai ka free choice, da phi jied ban leit sha dujok, mano ba lah ban khang ïa kata? Da phi jied ban ryngkoh sha riat, mano ba lah ban bat ïa phi? Da phi jied ban poi sha ka drugs, ka jingbuaid, mano ba lah ban bat ïa phi? Namar kane ka jingim ka dei kaba U Blei u la buh ïa ngi ba ngi ïapher na ki mrad. Ksew ka miaw ka ïaid surok teng teng ki dang tip ruh ban kiar kali. Hynrei kham bun don kiba ïap ksew ki miaw namar ba kim sngewthuh ïa la ka ïaid. Te ngi ngim long kum ki ksew kum ki miaw, ngi dei ki briew kiba tip hangno ba ngi dei ban leit, shano ba ngim dei ban leit, kaei ba ngi dei ban leh, kaei ba ngim dei ban leh. Bad to ngin shah hikai ha U Trai. Ngam tip la phi lah ne ban sngewthuh ïa kane. Nga pule kane, nga sa ïoh jingkyrkhu ba U Blei ïa ngi u leh kum ki briew, kum ki khun jong u. Um leh ïa ngi kum ki kulai, kum ki mrad. U leh ïa ngi kum ki jingthaw kiba kordor. U la ai ïa ngi ka free choice, ka jingjied kaba laitluid, ka jingsngewthuh kaba shai. Ngi lah ban bakla ka jingim, hynrei ngi ïoh jinghikai nangta. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ka dkhot kaba 10 namar ngan pynkut noh hangne. Shibun ki jingsngewsih kin long ïa uba bymman. Hynrei uta uba shaniah ha U Trai, ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. Phin da pule kane ba ong shibun ki jingsngewsih kin long ïa uba bymman. Lehse ngan shu ong ïa phi khyndiat, ka jingsngewsih ka bun wat ïa uba hok ruh. Ki jingeh, ki jingjynjar ki don shibun. Hynrei ka Baibl ka ong, uta pat uba shaniah ha U Trai, ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. Phi i, ka ktien jong U Blei ka dei kaba maïan, kaba ïar, kaba khraw palat lada ngan ong ïa phi hangne. Namar nga ïohi na kane ka lynnong kaba 32 ba kane ka long connected, kane ka lynnong. Ym dei ba u kren shi dkhot shi dkhot em, u kren baroh kawei kane. Phi ong shibun ki jingsngewsih kin long ïa uba bymman. Ka mut ïano? Ïa ki briew kiba pyrshang ban leh da ka bor la jong. Uba bymman hangne dei u briew bym treh kohnguh Blei, uba ïaid la ka jong ka mon ka jong u. Bad uba leh pyrshah, u long kum u kulai, kum ka shor. Hynrei uta uba shaniah ha U Trai, ka mut uba shah ha ka jingïalam jong U Blei, uba pdiang ïa kaei kaba U Blei u ong, bad uba ngeit ïa kata kaba U Blei u ong ïa u. U ong kumno? Ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. Nga ju dei uwei na ki nongkren kiba sngewtynnat palat ïa kane ka ktien ba ong ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. Nga ngeit, to ngin ym long kum ki kulai kum ka shor, to ngin shaniah ha U Trai, to ngin shah hikai ba ka jingisynei jong U Blei kan ker sawdong ïa ngi. Bad ynda la dep u sa ong, to sngewkmen ha U Trai, phi kiba hok, bad namar leh kmen, namar ba baroh phi kiba beit ka dohnud. Nga ngeit, ynda haba U Blei u la map lut ïa phi, phi long kiba hok, phi long kiba beit, bad phi dei ban ainguh ïa U Blei. To ngin leit lang, ngin Ainguh ïa U Trai. Ko Pa, nga dap da ka jingsngewnguh ïa kane ka jinghikai, bad nga ngeit, A Blei, kan long ka jingkyrkhu ïa ki bun. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.